Katkum ki khubor loong ba uwei urang ba sau pusan snem na United States ulamait bat ot lingkot ya uwei pat ubriu tang namar ka jing ya ka jia naga daw udrox. Hakane ka jing jia utei urang ba ulamait ya ka kli jong uwei pat bat ulaburi hapo ka fridge. Kabadon hapo ka yingsa jong u ha New York lakum ba asnem menta. Ya utei ubriu la ithu kum u Nicholas MZG bat ya mentahi udang don hapo ka jing tokit jong ki pulit ka Virginia. Habayadei bat katei ka kamrunar bat kampenya briu jong u habala tokit benia ya u utei urang ba ulayathu ba ula deple ya katei ka kam nadu ulewer jong usnem ar hajar ar puar. Bat ula plaru ba shua ba un penyap ya utei pat uwei urunar ubaladon kti haki kam bat bor haki por balalait bat ubala jutip kum ukauzin jelzal. Utei ubriu ulakren bat uloong ya u ba udei hok ban yap bat dan hok syu ban im hakani ka purthei. Laong ba utei urang ba saup san snem ula plalut ya kitei ki jingja bat ki jingle jong u baro tang shisin tokit da ki pulit hadin balalap ya katei ka kam runar ka jong u. Shu ru laong ba ulale ya katei ka kam penya briu haringkat ka jingya don lang jong ka kurim jong u ka heater stains. Kabala don saup husan snem kerta. Bat kabala pengat bat kenyat ya umarwei hakatei ka kampenyap. Bat ong ba udei tang ma uhi ubadei ban kit kli namar kam shem layadon benta ai pat hakatei ka kampenyap briu. Haubnai balala ka MS Stains habayakren bat ki pulit kalayatho ba ukurim jongka ulale himarwei yakatei ka kampenyap briu hadin ka jing yakajia jong u bat u jelzal namar ki daw udrox. Ka stain kalayatho ru bakatei ka jingja kalaja haka arpu tarik ulevel jong usnem ar hajar arpuar. Henrei ki pulit kidang muddur bakatei ka jingja ka de badang jaha kini ki benai nailar ne nailur jong une usnem ar hajar ar pulai balala.